Haga kharar tarik ujilio arja arpoi ki dekat jang ke efatha society ke bapet kirpaing ki brio ki badan jingduna ha ki dekat met hapo ke jalam jang president Reverend ES Sapo kala ajarab de ki marbam kumukhau uphan udai bar ke jingda khmut lani kamas shiki khasan tali ki longyeng ki badan ha ka shnong tuber kamai chnong East Giant Hills district Hagni gasngi da sindran lang i dekat jang society de wahe chnong jang shnong tuber kamai chnong uba jit lang sana u secretary shnong uba mikiling do bad ikong samjan shermang I asha kumka efatha society kabadai ka society kabadon ha East Giant district kabadai ro kawai ni ki society kabapai kerpang tangye ki breu ki badon kajinduna hagidi khatmet kabangi tip hagakten phareng people with disabilities but hakawai pat kaktin ki ong differently able person ni pen pau ki songo ba kraw yaw ble ba menta ka sni ngai yo kala bat ka kabu ka ba kraw ban lek ai ki jingrap shagini ki henmen ki para ki jongi ki badon hakijinduna dukat met ngelia ban ai ki jingrap kumudai ukhaw pan bat ki face mask kini ki henben bat ki para ki jongi ki badon ha tuber kmasno East Giant district Hakiji Akranbo secretary jang society uba shania power urong bakane ka jing khangdam na ne ka lockdown kala khata shisha ki tu ki longyeng ki badani ki khon ki khti ki badan jingduna ki khatmet namar bakimla ashu banai trei lek khata barha ka ju ka por ki bakum ki ni ki longyeng kim da yo lat e banai trei lek khata kum ki wei namar ki haban pet ban sumar ki khon jong ki badani ki jingduna ha ki khatmet daga mensim jong ka jet teblem ka society daga wei ka jingmut kala pen bet ban yarap ikini ki longyeng ulong ru bakani ka jerap jongki kalongkum kadak ban ai jing kersan lem yaki menta ka khatwai trik ubanai jun jong snam arjar arphuai ngilayo ban yakando ko bakhat sangut ki henmen bat ki para jongi ki badon hagajinduna dekhatnet hagani ka shinong kalong ka jikmen ka bakraw ya ka society jongi habangilayo ban yakando batki menta ka daga sin ka banding konge ya ka society jongi ban mi shakishnong nak bata balik ai ya ka jingarap shakum kine ki bre ki badon ha ka jinduna dekhatnet bat ni buru ka thong ka ba khamat ka thong ka ba kraw ka bangi bu ka dai ba nginyale kat bala ban poi sha barok kishnong ka badon hapo jong ka district naga benta kini ki henmen bat ki para ke jongi ki badon haga jinduna jong ka dekhatnet ni kum ka society ni mi shakmat ban yarap ya kum kini ki para breu ya kum kini ki jadbreu ki badon kata ka sap ka bakerpang pani ki badon kata ka dekhatnet ka bambiang kum bangi ni mi ban yarap om bangila ban yarap Henry kalong tangkum ka jing persyang kabarit ke jongi bat bakan longru kan nuksa ya ki waipat ki parlok ki prajor ki badon kamen sim yarap ban long kan nuksa ngakan tu bakan longru kan nuksa ya ki society ya ki waipat ki society ki NGOs na ban bi shakmat ban pek ban yarap ya kum kini ki breu ki badon ha kajingduna dekhatmet